Ka jingïashun, ka jingïaisih para marjan bad ka jingïabishni ka dei kawei na ki nongshun ba khraw tam ha ka longbriew manbriew ha kane ka pyrthei. Kawei na ki story ba pawnam kaba ïathuh khana ïa ngi shaphang uwei u briew ba shong ha ka shnong Venice hapoh jong ka ri Netherland, uba kyrteng u Shylock, uba don ïa kane ka jinglong kaba sniew tam bad kaei kaba la jia ïa u hadien. Ka story ka ïathuh ïa ngi ba u Shylock u dei u Jiw bad u long ruh u nongairam uba khraw. Hynrei u don ka jinglong kaba sniew mynsiem shibun eh. U la pynriewspah ïa lade da kaba shim ka suit kaba heh bad u la kylla long u briew uba riewspah tam hapoh jong ka shnong Venice. Une u Shylock u shun bad isih shibun eh ïa uwei pat u para marjan jong u, uba kyrteng u Antonio, uba trei ha ka kam khaïi bteng. U Antonio u long u Khristan ba sbun mynsiem shibun, uba isynei bad ïarap lem ïa kiwei kiba shitom bad kiba shem jynjar. Bad baroh ki para shnong para thaw ki ïeit shibun ïa u. Kumta ïa u Antonio u Shylock u atnud shibun bad u ap thap khliaw lano ban ïoh ban pynïap noh ïa u. Ka la jia shisha ha kawei ka sngi ba u Antonio u hap ban leit pan ram na u Shylock na ka bynta ban ïarap pisa ïa u paralok jong u, uba kyrteng u Bassanio, u bym shym la dap pisa ban pyndap ha ka jingïathoh shongkurim kaba kyrkieh bad kawei ka thei samla kaba u la ïeit thep mynsiem, bad kaba long ruh ka thei samla kaba heh spah, kaba kyrteng ka Portia, kaba na ka shnong Belmont, kham jngai na Venice. Ka daw ka long ba ki pisa pilaiñ jong u Antonio ki la sangeh lut namar ki jhat khaïi jong u kim shym la poi bad ki la sahkut lut. Kumta u Shylock u la sngewthuh ba hangne u la ïoh ïa ka kabu kaba biang ban ïoh ban pynjot bad ban pynïap ïa u Antonio. Bad kumta kloi kloi u la mynjur ban ai kylliang ïa kata ka ram ïa u Antonio bad khlem da shim sut ei ei na u. Tang ba u Antonio u dei ban soi ïa ka jingïateh kular ba lada um lah ban siew pat ïa ki tyngka ha ka sngi ba la ïabuh, u Shylock u don ka hok ban ot 1 kilo ka doh na ka met jong u Antonio na kano kano ka jaka kaba u mon hi u Shylock. Kane ka la pynjngan thiaw ïa u Antonio. La katta ruh u ong un soi ïa kata ka jingïateh namar ka jinghiran pisa palat. U dang pyrkhat ha lade ba lehse ka long ka jingkren danda kai ne biria jong u Shylock. Hynrei ka la jia shisha ba u Antonio um lah shuh ban siew ïa ka ram ba u la shim na u Shylock, namar ba ki lieng khaïi jong u kim shym la poi shuh. Kumta um don pisa ei ei na lade ban siew ïa kata ka ram. Na ka bynta kane la kem ïa u Antonio bad la set ïa u hapoh byndi. U Antonio u la thoh shithi sha u paralok jong u, u Bassanio, uba la leit sha Belmont sha kata ka jingïathoh shongkurim bad la ka baieit jong u ka Portia. Ha ka shithi u Antonio u la ïathuh ba ki lieng khaïi jong u baroh ki la ngam ne la duh noh. Um shym lah shuh ban siew ïa ka ram. Ïa ka jingïateh bad u Shylock dei ban pyndep. Te haba la leh ïa kata, ka long ka bym lah shuh ïa u ban im. U kwah ban ïakhublei khadduh bad ïohi ïa u Bassanio, u paralok ba ïeit eh jong u, shuwa ba un ïap noh. Haba ïohsngew ïa kane, kine baroh arngut kiba ïeit thep mynsiem ki la ïakyndit thret. Haba kumta la ong ka Portia ha u Bassanio, to ngin pyndep bak bak ïa ka jingïathoh ba phin lah ban pyndonkam ïa ki pisa jong nga ban siew noh ïa kata ka ram, wat la da dei ban siew arshah. Haba la dep ban ïathoh, u Bassanio u la mih kyrkieh bak bak ban leit sha Venice. U la lap ïa u Antonio ha byndi. U la tyrwa ha u Shylock arshah ka pisa. Hynrei une u Jiw ba runar um treh. U ïai dawa ïa ka jingïakut. Haba ïohsngew ïa kane, ka Portia pat marwei ka la pyrkhat da kano ka lad ban lah ban pyllait im ïa uta u paralok jong uba ïeit jong ka, u Bassanio, da ka jingïarap hikai ai buit lem jong u bahaïing jong ka, uba long u riewsait aiñ. Ka la mih pli ha ka jaka jong u ha ka riam ka beit plidar ban ïasaid ha ïing bishar, haduh ba u lok jong ka u Bassanio um ithuh shuh ïa ka hangta ha ïing dorbar bishar. Ym don ba ithuh ïa ka mano mano ruh. Ki shu ong ïa ka ka riewsait aiñ samla. Ha ka sngi bishar, u Shylock u la rah ïa la ka wait tari kaba nep har har. U da ngeit skhem ba un lah ïa ka ban pyndep ïa ka jingthmu ba runar jong u. Ha kaba nyngkong u la sdang ïa ki jingpyni nia u riewsait aiñ samla kaba long ka Portia. U la kren ïashah shibun ïa u Shylock da kaba ong ba u Shylock u don ka hok ban ïoh 1 kilo ka doh ban ot ïa ka met na syndah jong u klong snam jong u Antonio, haduh ba u Shylock u la kmen ym don pyrthei shuh. U da kren kynthoh ba une u riewsait aiñ samla u dei u angel Blei, Bad u Antonio bapli pat u la shu rit mynsiem marwei marwei ba u pyrkhat ba katne te nga la ïap. Hynrei ha kaba kut ka jingbishar, u riewsait aiñ kaba dei ka Portia u la pyni nia ba um shym la don jingthoh ei ei shaphang ba u Shylock un pynjaw snam haba un ot ïa ka doh. Namar haba la ot dei ban jaw ka snam. Ka aiñ ka mana jur ïa kane ba lada uno uno uba pynjaw wat tang shi drop ne shisien jaw ka snam na ka met jong u para shnong ba lui lui, dei ban kurup lut ïa ka spah ka phew, ka bri ka khyndew bad baroh ki jingdon jingem jong u da ka hima. Hangta hi la rai ba dei ban knieh lut ïa kiei kiei baroh na u Shylock bad kumta la pyllait im ïa u Antonio bapli. Ka story ka kut ban pynshisha ïa ki hukum ha ka Baibl Bakhuid. Ka jingbishni ka pynpud ïa ki shyieng bad ruh ha ka jinglalot spah ka long ka tynrai jong ka jingsniew baroh. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ba la sngap ïa kane ka jingïathuhkhana bad ka story kaba khraw kaba la thoh da u William Shakespeare.